Jadi bang ai kublai nam terjong pi poro kiman parabi jonga. Which is sotna bante ini challenge ke jongi nanti menang way to heaven. Kublai ke jing sut ni on ku do ya ke jing ke jong pi. Kublai nang ya on slay ke jing ke jong pi. Kublai nang dalam kan am tadi untuk pi baru kublai nang yo. Dan kami ke jing ke jong pi pinang san ha ke jing ada ke pi baru kublai. Pinang la syu pinang klan syu pinang kiu ha ke jing lawan sim. But kam kam ba kublai nang the jing ku jong u ha ke jing ke jong pi. Penting baca ni step kita norai dan kaktin ke jong blay ke bang apa punya stam dan buat pi hari ni ke pol bang angin scam ni bang ni kaktin ke jong blay kan norai cingkur kui ke jim ke jong pi paling bang ni kaktin ke jong blay kan norai lu ya ke di pertemai ya ke jim ke jong pi buat ke jim persiang nak kalian ke jong ilu ke bang ni persiang nak ke pos kui ke pol buat norai kaktin ke jong blay kenang bang pinang lah berserotu, kenapa pinang lah bersiampang, kenapa penyok lu yang ketin ke jom leh man ke por, man bersih. Nama bagi dan kami yang ketin ke jom leh, hang jim ke jim dan kami yang ketin jom borobor, hang jim yang nanti keti haman ke khidmat, nama ketin ke jom leh kalau kecingin. Di hang ni ke step kau ta, nadam dengan dalam dengan ketin ke jom leh, kani ke jingkeli. Nak kita kecingin ke jong pi, mat kani kedai abang kita kawan perkat ada simen hato ni judan ikni ke jinglong mat hato ni jule ikni ke jinglong ada ngile ikni ke jinglong idan kawan kela nak kita kawan ien nam kani kedai ke jinglong ka ba ublei sul tanat ia ke jing ke jong pi nak sti ke jong pos ki korin nak nang ba sipo nak ka ba apoi ke sti bring ko jong pos ki nong korin kalau nang ba sipo Kerana masuk ke tempat arpoi, kani keting ke coba ke angkom ni. Pimla bandi nak kuri utrai, bad nak kuri kiksuit. Pimla bam nak meet utrai, bad nak meet kiksuit. Pimla bam nak meet utrai, nak meet kiksuit. Pimla bandi nak kuri ke utrai, bad nak kuri jong kiksuit. Kani kaktin juga jingkeli. Kini ke jingkeli yang kecil ke jong pi kum ki bangit ke jong utrai. Habang isim ya ka meet ke jong utrai. Isim ya ka kuri ke jong utrai. Hato ya khlek lang ban kini ke kuri jong usut ha ka jim ke jong i. Ya di lang ya ka kuri ke jong usut ha ka jim ke jong i. Lalu kita nem ko kipra bisa. Lalu ngidi khlek kum ni ke ai ka bon ka kan wara ai ka jim ke jong i kadang ke jing ma. Lalu ngidi khlek buram ya ka kuri ke jong utrai lalu ngibam khlak buram nak meet ke jong utrai kata ke dai ke kebetulan ke jingma ya ke jing ke jong boleh bang ong kum ta pakatan ke jingma nama kane kaura ya ke jing snil ha ke jing ke jong pi kane kan ora ya ke jing sirkai ke jing jat ya ke jing ke jong pi lalu pidang le pidang yan pidang sin nak kuri ke jong utrai pidang sin nak kuri jong ki khruai baik upol upun kan mau yang ini nak ju ke siti nak nang ba khadoi nak khad ba afut nyu ter baik kani ka jingkran jing maham ku jong upol ba kumno ngidan ka ban sim ya kani ka khuri jong utrai ka khuri ku jong utrai kani ka snam ku jong Jesus Christ hato pila ban simmo nak ta ka snam ka ba khoi ku jong Jesus Christ ba pendi ba pen sim nak ta ka snam ku jong ksoi ya ka ba pipin di ang jim ke jong pi pila ban bam nak ta ka mat ka ba khoi ke jong Jesus Christ ya ka ba ula ai halo jokat ding na ba pin bam yang ta ka mat ke jong soitan jong soi ang jim ke jong pi ko ki pala ge jong li bhai la de yet bhai la de la pi long kum ta ko ki pala ja ka dan ke jing ma ka ba khrao ya ka jim ke la la ngi dang syakri ar kan rat la ngi dang supaya ya ka perthai ba du blai la ngi dang ya ba suai ba du blai lu ki pala be jong kani ka lang ba kani ka lang ba dan jing mai ka jim ke jong ni upol pun kuma ko ni ong kum ni na ba kum na unu ru ba ba na wadi ya ka khuri utrai khlam ram ken unlong ram na ta kam mat bersnam gitu la ngidi ya ka khuri la ya ka khuri ba na kam me ke tlai ngisim la khlam ram kum no ba ong ke ke dei ong buram kon buram ba da ka ba pidan kam man yet yela de pidan kam man yet punya yela de ka jing ya de ke jong pi bat ublai kalau em ka ba khoi yo sing ngisim da ka jing ya pun khla ya ka khuri ke jong trai ba ya ka khuri ke jong suai nilai ek ba ki jong trai ba ki jong suai ha ka jim ke jong
ko ki pra bijan kani kan orang ke cuma balai hitim na baki brio ki mat apne ke jingpang ke sistem balai wat ki kristan ki mat apne ke jingpang ke kalangi long sa ki kristan ki dan apne ke jingpang ke sistem ki sakte sakko ma ke jingpang so ka daw de jong ani ka daw de ka khuri ka jong utrai ba ka khuri ka jong uksui hawa pidi ka khuri ka jong utrai khlang murang pin long ki la ram Pinlong kila rem nata ra ka tin jom lai ko angon lo kumne Henry to ai ba ubre unda yet yala de anda kumta to ai umbam na uto ku ba undi na ta ka khuri nama uta uba bam bad badi ubam ya ka jing penram yala de lada bishar ha ya ka bat utrai namar kane bon kibapang sngam bat kibapang khrol hapreng jongpi bat sibon rukiyo cha balai kibri kot ki kristan ro kipang hati siap pitna hakai long yang jong kristan kam jude bandan ke jingpang jing sistem amen o kristan on jude bo on pang on sistem amen namar balai u jisu wa ai ka bor hati kristan banang penkhia wala ai ka bor ki bangi ki jong u kilai ban penkhia iba pang nyang thole be ki ksoi ya kibaya pen emban lana ukristan lana ubla ai la ber kubor da ublai lana mo upang mana wat pen kia yu wat ka daw jo jingpang ka dei kani ka bangi sim ni punya khle ya ka jong utrai bat ka jong uksoi ha ka ji em ka jong ni pen khle ya ka ktin ka jong utrai bat ya ka ktin ka jong uksoi ha ka ji em ka jong ni pen khle ya ka jingai ha utrai ba ka jingai ha uksoi ni pen khle ka ji shan ka jingai ha utrai ba ka ji shan ka jingai ha Iksui, di kata din kadai ko kipalabin kadawa jong ka jingpang ka jing krau jong ka jing yo thia no jong ki mensi ki ba kodo namar ko kipalabin it jong ni shem ye ka khuri ka jong utrai bang ya khle am ka khuri jong iksui ni bam ya ka mat ka jong utrai bang ni bam ka mat ka jong iksui ko kipalabin it jong dan kaman yin bina ela di nama kani kadai kamat buat kesenam kerja ukras kalau buat koi api punya klek lang buat kita ki bam koi ko kipra baca ka jimpang ka jing kro ba ka jing yo thia ka salap ka jing ka jopi ka ka khuri ka jong utra ka wara ya ka jingem na ka sam ka ba shispa khat rio na ka khat ka ba khat lai la kran ya kata ngan shem ya ka khuri ka jong utra ka jing pen em ka khuri ka jong utra ka wara ya ka jing pen em ya ka jing ka jing em na u jisu ong ha ka gospel ko jong yonas na ka ba rio na ka khat ka ba sampu sao peter ong kom no ong ba unu ba ba di ka snam ka udon ka jing em baik Bagi para bagi juga ngisimnya ya ka khuri jo ka jing em ba ngisim ya ka khuri jo ka jing pen ram ka jongi nia klek lang haju bagi para bagi juga kadigam dei ka ba bha kadigam dei ka ba khoi kadigam dei ka ba dei ya ka jim ka jonga ka jopi ka bangi in long kum ta ane ni dan kam ban sim ya ka khuri ka jong utrai bagi dei bagi punya klek ka ni ka perthai ha bagi pen klek ba kini ki jong ka ni ka perthai ka wara ka jing pen ram ya ka jim ka jongi Bat kawarai kita kajing pang sangan, kajing pang krau kajing kajongi. Kawa omlak ban pin kia, sumar kana om kia, nang krau. Namat balai, maka daw kadai, kabang ya klek lang, ya kajong utrai, bat ya kajong uksui. Upol long, ubah hak udan benta ayu, ubah hak ublai udan benta ayu, uksui. Nyimdan benta ayu bat kita. Nama bagi dei ki jong ublai wa em nyim dei jong iksu ti bayam nak na ko ki prabi e jong wana punya khlek lang wana persrem ya dia bekani ka perthai ong kakin ke jong upol ukun tu naka sithi ke jong siki nong ron nang khana khat alwa wat persrem ya dia bekani ka perthai ene pen kala dol ya dia no kani ka perthai ka saya ja no sisin ke singi ka sa do no ki jong kani ka perthai en tang utang wa ine ka mon ke jong pa jong ba hamne unya ine siki bam jukut ong uji sukres ngidan kam ya ka bangin ngin pin kala dor ya de ngim dei ban pin sre makani ka perthai ko ki pala bi ja wat pin sre ya de wat long tang kita ki bakup ya kasni lang rot na jorong hele sapo ngilong kita ki suri ki penjot ki mensi ki kodok wat long kum ta ko ki pala bi ja wat long tang kita ki kristan ki syukup tang na jorong wat le ki ban cukun datang ke rukom
ada shim yang kani ke kuri ke jong utrai haga jim ke jong pinama kani ke kuri jong jing pin em yang jing uju no jisu ke Allah syak ke dingna ban IT la jong ke mat ban IT la jong ke snam ban sirs pa ik pop ke jong pi wano punya khlek lang ban kani ke perthai ke ki para ke snam ke jong play ke lang ke jing em tapi punya khlek lang ban ke snam jong thui kan rai pi ke jing yam ko ki para bi jong aku abang harga ni kapom ta. Hato pidi ke kuri ke jong turai pidi ke kuri jong ksoi. Ke kata ke kuri jong ksoi ke kuri jong ksoi ke dai ke kata ka jubam hak. Kibun ki para ke man ba jong ngam ben ngam thau ke jana no ngam padram ya nang ang aku abang ajimul ngak abang ajimul kena ba pinyo ban kela kamut kena ba pinyo ban phai no. Kibun si pa ki man para bi jong ki dan kisim hakasi sandai kisim ya kajing khawai ke jong utrai bandai hakimi pat isi ki di ya ka kiat ki di ya kajing pin buai pengi khle lang balik ya ka khuri ke jong utrai ka khuri jong ki ksoi ni kran na ka jong ka sentul ni ro ya ublai na ka jong ka sentul ni tim ni kibriu ni kran ya ka kutin ke bam khoi pai ka jong ka sentul ni ping ya khle lang ni ka jong ka jing perkhat ka bangi perkhat ya ublai ka jong ka jing perkhat ni perkhat ki ksoi ko ki pala be jong ai kan lang kelah dulu jalan dia ke prawe cuma hai no sha ublai pun kelah ke bamut jalan dia kelah bamut no iya no kita ki boro na phimla ban shakri arti kan la phimla ban ya arti ki lenti phimla ban shang hapne ki arti ki lem phi hab dei ban e na ka wai ban ha ka ni ka ja ha ka ni stem ta ka ban kun tu nam ta jo phi ban e no ya ka perthai e no ya ta ka lem jong ka jingjot e no ya ka ta ya ta ukun rat ubam dei ublai e no ka ni ka perthai bo dia ublai shane ublai shakri ublai ai ji mp wanam di show ikte ki khuri ki jung ki ksoi wanam di chi ikte ki khuri jong ni ka perthai nama kita ide ki jing bitar ke jong blai kata kata ke jing bitar ke jong blai ka pun ijili ahmad ke jong blai ko ki prabi cha ane fi don campaign pun ye blai shime ka khuri ke jong blai ha sho blai ban ngai ke blai punya ban kur do jem ke jong blai dia penyalap ke jim ke jong ban ko ki prabi cha ni don kaman ko jimut bo tangoi ke jimut blai u ong yo Joshua wanam phas ke diang nan kamon ngaku awon nam ta jong pir wanam phas ke diang nan kamon bo ba tangoi ke jimut ba kata kata tang putra u Jesus Christ tang putra u Jesus bo tang yo putra ke jim ke jong pir ko ki prabi ke cha wanam shim ya ka khuri jong putra ba ka khuri jong pir wanam bam na ka mi jong putra na ka mi jong pir hemla ban le ta la phi le ta phin ngat ka jing pon rem ka ba khrau ka jong pir ke jing pang ke jing khrau kan rung ka long long sam ka jong pir ha ka GM ka jong pir ki don shi bon ki na ka yeng sam je pikin sal le ka jing yo thia no la phem shim na ka ba phi bu ram ya ka kerteng ka jong ta la phem shim na ka ba phi bu ram ya ka mat ba ka snam ka jong la phem shim la pendan bu ram ya la de ya utrai ha ka GM ka jong pir la phi shim ya ka jing pen ram ya la de hi ko ki pra bicha nama ka snam ka jong utrai ka long ka jing pen ram la phi shim khlam bu ram ta phi sim khlan buram ya kam bat ba snam ko jong te ko ki para bi cha ka ban kun tu ha kan ka pom ta wa ya khlek lang mat kan ka perthai ko ki para ja na nama kan ka perthai kamla bat punya sriem bat uble kan ka perthai kan namla punya nujol bat uble ko ki para bi ja nama ka kita bisa ya kau ibat no punya ban sriem yang abad na punya nujol yang nya nujol ba ki jong kan ka perthai ya uble ko ki para bi ja hadu kata ni pun hiador ya uble Kibriya minta kita serim dor ya ublay bat ki merat ki mane ya umrat ki umrat de ublay ki mane ya ki jing khau ki jong ublay ki mane ya kita ki mau ki ding ki si ki la pelong ublay kita pe ki la pen hador ya uta ublay wa em la pen kat na kini ki bayam ki bang dan jing em kila shoot thau dor kila pen ya ringkat dor ba kita ki jing thau kita ki ublay thau ki pala bi jong wana pesrim yala dia berkani ke pertai wana pun klek lang berkani ke pertai dengan kau benang ipi Allah ko kipala buja shim ya ka khuri ke jong jing tim ke jong trai bam na kami ke jong trai kami ke jong trai ke kami jong jing i kami jong jing em uji su ukhat ong wan changa pi baro ki ba thai ba khia ka jing ke an ai ka jing ja thai ba pi wan kami ke jong trai pin yo ka jing tingen
pinyo ka jing jatai pinyo ka jing hon ka man sem ka jopi handa hawa pi bang na ka me ka jing ki jong kusoi ko ki prabi e cha amdan jing hun amdan jing man amdan jing su na ta tao ka ke ka tin ka jong le ka la ka ba bam ka ja su da shikin tin ban ka jing su ban ka ye ka badap ka jing khawai ba dan ka jing ele ka me ka jong ki kusoi ka long kum ta pi dan ka jing khawai pi dan ka jing bam ba ba byam na na amdan jing su ka dan ta ka jing kulma ta ka jing ele le ka me ka jong tra ka pi dan ta ka ja su da ta shikin tin le ka dap ka jing e ke jing suk ko ki pala bicha shim o pidan ka ba pin bam na ka me ke jong trai na ka kuri ke jong trai ba pin yo ka ya ka jing suk pin yo bam na ka jing suk na ka jing ki man ke hak man ke jong trai na mal pi bam na ka me ke ba na ka kuri ke jong trai ka no rai pi ke jing pin im ala pi bam na ke ki me ke jong suk ko ki pala bicha ka no rai pi ke jing tim de ublei pun kersiani ke jing ke jong pi hai kani kasi menta clear de ko ki problem yo se pil ka kum ya ka kum bam lam ka kum ya khlen lam kani ka prothai wan punya khlen ya di kani ka prothai pi long ki ba gor tam kha jong ble pi de ki jing tha ki ba i tam kha jong ble pi de ki jing tha ki ba pher tam kha ke jong ble ban na ki e ki bar yang tahu ublay ubi bahaya pihak tu kata-kata. Wana punya kelelan, wana punya stream ya ublay bagi kisui, wana pun stream ya ublay bagi ublay tahu, wana pun stream ya ublay bagi soha dengan ublay, wana pun stream ya ublay bagi bagi ni ki bam dan cing info ki pelajar. And they jet tang ya ublay, syakri tang ya ublay, ya tang batu, nget tang hu, syanya tang hu, bagle tang gamon ke jong ko ki pelajar cuma. Kani ke tin ke jong ublay, bakran nam ta jong pi hangani ke step ta. Bangin jet ya dia yang ikut punya kelak lang bahkan ni kepercayaan yang ikut punya kelak lang bahkan ni kepercayaan katakan orang yang kecing sumsi ko kipala pe juga ublay dia pun kurku yang kecing ke jampi ngangit sekian ublay dia pun kersiani kecing ke jampi lalu ladan kum kata kecing lang kecing ke jampi no haba pichim yang kecing khoi ke jong try ai kan pichim nak donor ke bakhoi wanum sim pananga kuri jo ki kusui ada sim bintang ke kuri ke jong sa au pinget au play shania tang wanum shania hakiwe ki al wanum artatin na umendai shania tang ko yai ni eskem tang ko na ublay wakra ublay jo kui pi ni ba jong ni ka tin ke balung kot ke jong ublay ba ublay nang yo shisho ban pin slide ke jing ke jong pi ublay nang yo shisho ban pin kami ke jing ke jong pi tu nya phai so de jing play ko pa ji ba nang ai ko eme nam ta ka ni ka por ko ko do re ba mel ai ko jongi ko tai ko ja ban ya ban pule na tin ja ban ya skap na ka tin ja ban sha skol ko pa ba ba kum no ko ta pi ja kam de yang ni shim na ka khuri ke jong be ban na khuri jong ki jong soi ko pa ba kam de yang ban swim kum ki khon ki joy ban kum ki khon ki jong ba man ko ta kam de yang ko ta ban shakri a ki kan inum la ko ta ba trai ai kin ko pa ja bagi nang ban jet ko pa ba ja tang ya ka we ko ta bagi no mi yang ko ta hapreng kicing artatin hapreng kicing a jimun hapreng kicing asak kota bina ane aikin ke pabrengin jetang ya me bangin bo tangkau ke jimun bat kata ada ban syakri me berkuma me ko pai kini ke hemat para bijang ko yol so bot tiba dupet ko pabja ning bakani ke channel kota bina menyo kerhui ki kota bina men pesle ki kota bina bakin nang ban i ya me kina ban jet ya me kina ban yai ni ame kota bina bakham ta mekin le kota ka mon ke jame ke persobha tang ya me kota bina trai be ya ra ya ke jimu ji ai bol ki kota bina laki dan ko pabja ke badal hapreng ke jing la jing te jing kum jung paman kota try kani step kota be bertat la kita bolak ki kin jadi kota ai jing la lo ko pa cha pendak kita ka jing su ke jing kemen kota be ba kham tam abai juga ai bo bersi bu ko jam kota punya benar kami ki ba ki kin la ban phai chame kin la ta ban em ke jing ka bai dei bat ka mon ko kun ku ma me ko pa ya kani po sang por ai ti ting jam ji sulan amen blame di pi ki man para bi juga ya ini skam hom try anu ko ba amen